Kohimen ko para bayid how try Jesus Christ. Nginangyay puson shushu yakidakishin kaba ngiyo I haka kitab jimpen pau. Bar haka jimpule minta kasngi ngilayos ngo ya uding olib bad uding pinyang syarak ngiyos ngo syapang merat u merat kalau bad ngiyos ngo syapang brio bayale persya yagi nongya tulupa kumta terte ngiyo ibun kidakishin hangne to hangne haba u yanis bakuit ula top ya artiliki saki syapang artiliki saki but kamdame ding olip but kumjuru ya keding pinyang syarak ya keding olive katkung bajimbatai jong ginam to bakuit kalom kadakashin jongga jingriu bale but kejingisne but kumjuru ya keding syarak kalom kadakashin jongga jingait but kikamba pa ka jingriu balai bat ke jingesne bat ke jingait bat ki kam baba bat kini kilong ki sakki nagabinda ka partai baro kawe bananda kane kaktin kalashim naka kitab sakariya saw ar ter nilaban puli ya kane ka jing batai syapang ka ding syapang uding olive but hangne usakaria ulato iya kane ka kitab banai minsiam ya ki buriu kila wanpai na ka jing penring kampar kila sa slam jingai na kadrila jong nang da ki wanpai hangto kinongya tulupa kila mi ban hikai ki syapang jingim badai bad ban pendim ma ya jingim chongi but haba u yanis bakuit ukran u yo iya kane kiye barro kalong ke jing sakki kaba u blai u ai ya baro ki bange bangius ngoro minin hi puson u blai ula ong ya u yanis ban shim ya ka katkli ban bam haba ula bam hak shindur ula snotiang kum gangap haba poi shakpo hagasnir kalalong kabaktam ban kaya ka jingmod jong kane ka jingbatai ngilaban sautu minda kasngi haba uble ula pinmi yaki nongya tulupa ula pai yaki ban kran yaka bade don bon ki bru bam pidiang yaka jingi kai ka bade kisno dom kisno bitar ki pinki jinkul mar haba ka tinu bale kala kran shaki haba ka jingshai jungu bale kala stamban wan shaki kila jit pinban yaka jingdum kila jet pinban yaga jing snow bahajang ka parte but kila kis isino yaga jing shai ka wan na oble namba ka tin oble but kinumya to lupa kilonge bala jet gerpang balonga saki da ka jingri oble da ka jingesene nanda da ka jinge bat ki kamba ba kimde ban sange ban le ye ki kamba ba kimde ban sange ban kran baba shapang ka kam oble ladani tin yano but ki persyang ban set ek shindur jongi naka ban karan ya ka baba ne daka ban nged ha ubele nginum yo ya ka baino ngide ban yangai penshai ki ve shapang ka jingkot ka jongu bele kane ka de ka kamram jonga ba jompi te lemba kane ka jinglong jongi ngila balong ke saki ngin kalalong kum ding olip ban ngin kalalong kum ka ding pinyang syarak bada habangi stang banim kumne kaya ka ban sejia ki arngut ki nongya tulupa bakarau jongga jutam barim ulong Elijah haka jingya tulupa jongu ula pensanges jingslam lais neng shiteng but kaneka lais neng shiteng kala don jingutru kala ma shiteng jongga hinyu kalam ga bapura bad ula pensange yaka jingslap bad ka jinkar ko baro kawai namar ba kibriu ki im hagapop kila mane ya ki blaitau kila krat ya oblai kila id ya ki mrat khalau bangiti pro haba u pero ula penna ya lade ula penne donur u Moses ula peni ya ki dakashin hakama jongu ba undu pelait ya upai di Israel bangiti pro
lempa ka bor bapla jongun Moses ula penkala ya ka jonga ka wanail shagasnam but kane ka long ka daka shin jong arngot kinongya tulupa bakrao but kane ka daka shin kinyai beteng ben bol ya bangaru kikon kiba koloi ben yang sakina ka ben da utrai daka jingye daka kamba bha but haka jingri bale but ke jingesne but habang is nang benim hagane ka dur nagabinda ka hok nagabinda ka jingshai jung obale nagabinda ka tin obale lemba ka jingit ba ka jingit shirham ya obale da ka jingit kaya ka jimma ka long ka mrad kalau anti Christ u Christ lamler un stang ban yele persha ye ke baba badun persha ben pinjot kalang itip nadu bastang jung ka jingim Kristan ka jingshale bein but kim shimla kindran din kim shimla ino ye jingin what habadon ga jing shale beni ki Kristan kila kolonia but shua ya kane ke passe ladangi puleng yusngo shapang shis pasa uposau hajar ngut ki brio bariam li namar kila long ki kon ke bala site dagas nam chungu Chris jongu lambaro habakila yang nagabinda ga jingit habakila yang sakina gabinda ga jingit habakila koi ban shaiyam dagati jong Chris lamler uksuit kim shimla du jingim uksuit ulaban penyap yang i hakamet ujis ula on wadnum ting ya uta ubalaban penyap yang i hakado henry ubang don bor khalor kamensiam jongi te uksuit u Chris lamler omdon satya bor ban pindu ya kamensiam jongi ladang manga ban mapingi kongu yawo but uni ulang uksuit anti Christ u ka kamrat kalau ulawan penyap ya kinongya tulupa ke belakran ya jing shisha kilatia hakindo laisngi shiteng tikumba ujisuru ulatia uladon hapo ka kindo henry kaya ka balajia hadin laisngi shiteng utrai uble ula kot yeki ula ra yeki shabane kane kalam ka dakka shinjonga jimmi pa jonge bayab ujisu la mipa hadin laisni hoi laisni shiteng kalong ga dak ka shinjong ga jinkol mar na mar baharo ki larki bain baharo ki ba yo i yaki baki kelon iap kila kawai na mar ka jingiap jengi ki nongya tulpa bala kran ya ga jing shisha haga ne ga jukka ba mendaro don bon ge brio batrai shitom ban set ya ga shindur jonge nongya tulpa but ki kawai halor kata ga jingset shindur let's say ki don ki media ki ba attack yaki ya ka balang ya ki lingdo ya ki bishop ya ki rinium ya ki ribange ringe but ki kawai habangim shimlala ban tre kumbangi de ban tre henry kadu kadwai ujisu udang ai jingmod udang ai mensiam yangi baro badon ga jimmi pan ula buha kama jongi ya ka bor ka itiar jonga jimmi pan utrai unra ya ki bangai ke balayen sakina ga benda utrai ya uding alif but ding shara kilong ge saki ni de bandon ya ka nega jinglong hapo jongiru knamba endala kut ka jingim jongi warla da unong shunu pinjot yangi warla da Chris lamler wan ban wara yangi shaga jingiam nginom tiing namar ka jingim jongi kanam kut but haban penshai shushu ya ka nega benda jonga jingmi pat ngidon ha ka gospel ki sadusi ki bangit haga jimmi pat ki wan killi au jisu ayu ki killi ladon kawe ka kinde but hinyungut ki shipara but baharo hinyungut ki shipara kilayap da ka bash yasham but kane ka kinde ben yokun but kane ka long ke jinkilli ki killi but ha ki bru ki bandon jinge shapanga jimmi pat ki wan ben killi ya kane ka jinkilli but ki killi endala ya kata kinde but ha ka sngi jingmi pat kine kide ki kal ulok jongno ne kalok jongno kane ke jinkilli kamdon jingmut satya namar haka ningkong ide ben sautu ki sadusi kimdon jinge thaga jimmi pan te bale parti killi yakane ke jinkilli ban rki ben yaw jisu rki ben yaga jingi kai kabawan nadu Moses kabamud sadusi kilong ki daki shinjong ki brio jangane ke juk ke bahikai kinriang yangi bamdon jingmushu ban imba ka sadusi kilong ki daki shinjong ki brio batok yangi
hagene ke jukro don bon gi kon samla jongi ki ngop haga pop ki ngop haga jing suniu but kidon ki bahika yangi to let's ngobha lemon but im katunga jing ngobha jonga perte namarom don jingim shu hadin ga jingia kisadusi kila kim shimla don jinge haga jimmi pa jongi baya lada om don jimmi pa jongi baya kam don jing muchu ben imba hagene ke perte bale ko himmen ko para manga bad mapi ni Trishitam ban im rio bale im khoi namar ka jingmaya janga jimmi pa jangi baya nanda ujisu la jubab kumna yaki hadin ke jingiam omdon shu jing poi ka poiman namar hadin ke jingiam ngila poi sha ubale lemba ga jimmi pa habangi don haka beneng ngimdon kam shu ban penroy ki jai benriu namar kajing hadin ke jingmi pa omdon kamshu ya ki kon namar bale ngi baro ngi kalalong kong ki angel hakamato try hangdo omdon kamshu ban penroy ki jim penroy ki kon ki jim penroy ki jait penriu kade ban jia kadbangi im hagane ka perte omde hadin bangi ya bangi poi shabene kata kamut ya ka jubab jo jisu kalong shisin ga jingiya shisin ga jimmi pa jongi baya ngilong kumgi angel hangdo omdon ka kam poika poiman hangdo ngi poika poiman bad ublay ni poika poiman bad ublay ka bamut ngi im para borha ka ba pe ya ka kemat ba pernai bad ka burom jongo blay bad ni mane iau hangdo omdon kum kini ki kam jangga do hai khabening kadon tang ka kham jangga mensiam namarni im ha ka mensiam barabor ka shat kemen ha kamatu trai kum ka maria te suti ka ong ka donu jangga ka shat kemen ha kamatu trai ka yaro pindon burom ya utrai ka ne ka de ka jinglong janggi baya endang ngimbi pa hangdo nginum wachu ya ka jingkwa jangga do ko himen ko para tongin duwai bau trai una penshai shushu yangi bangin num ngopno ha ke jingi kai kinriang ka bawan nangi shangi na bun ki tolong bun ki binta jongane ka parte bangin nge tang ya uble bangi pen kra ya lade banlong ki sakina ga benda utrai da ka jingri bale da ka jingisne da ka jinge baki kamba ba kramba ngilong ki prophet jongane ka juk batangi prophet jongane ga juk kinyo ya ka bainang habakut ka jingim chungi bad habangi im ya ka jingim ka bakui utrai unsara wadla da ka perte ka rki bain yangi kan sadon ka jingkumen habeneng halor baro ki bayaine ha ka jingkon bad ka jinge tongin duai na rabinda ka ne ka jingai minta ha ka ne yu kirish bakui jisu be yi karku kharto yangi penslay yangi bangin nge jiliu haka jimmi pa jongi bayam bangin pen krai alade man ka kelip mag ben poisha beneng en yaro ya utrai Jesus Christ